Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakaway ka jingja, laingot ki Heprit kila no yala ka jingim, hadin ka jing Shah bat Bording Ilektrik hakasnong tangling ka bahap hagitan Roy Bhoi district. Katkom ka khubor belayo lum layathu bakani ka jingja klaja, haka kat santrik ubanay naitung, haka por arbaji AA, haka te ka shnong tangling. Kat ba ki te ki Heprit kidang ya linti, kaladon ka jing dukot ki sainar Ilektrik jong ka katway KV, kabaya ki te ki Heprit kilayo bangkum tingko kat hadu bakin dadu sendon yala ka jingim ka bakordor. Na kaliang urang ba asnong ko tangling uba abok nong besap ulay thu ba kate ka jingja ka de ka ba omla satya ban poi perkhat bat pentep ru ba kite ki laingut ki Heprit ki don hapadeng ka jing bam tip ya ka jing ha bat dukut ute usainat Ilektrik uba abok nong besap ulay thu ru ba arngut na kite ki bala Khlad ki de ki shipara ki barang don hapadeng ka karta ka bakhat wei bat khat arsnem ute unong ngilam ulapan pawru ka jing songkhya ka bajur bahaswa ka ni ka jingja bas ngosi na kaliang ka snong hapo ka jing ilam ka jong u kala dep ban ujor syakatanat MEECL naba kala don ka jing sniu jong transformer bat ki sainar ki balajan dukut Henry ka bakam sngosi shu kalong baka MEECL kam shumla le AA bat shim khya ya kate ka jing ujor Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong bat ki galalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok